play uba ai ktian tika nika nika ktian ko chong play yo ban ai nika por ka bang ta ka long ka kitab Genesis kal nong ka ba khat khandai ka khat ka ba khat nyo to da pet yap no pi shakilum hallelujah to da pet yap no sha uta ulum kani ka long ka ktian ka chong play na ka ta chingi buai pi baro nganget bangidan nika jaka omdan uwei ro uba kwa ban yap baro na prensi kwa ban lajim amen baro na prensi kwa ban lajim breu baro shapting ye ka jingya baro ki breu ki shapting ye ka jingya laj no tang kita ki bala pen kre la ka jong jem ki bala long jana ki ba pen kre la ka jong jem kita lada ki try one ban shim no ro kim sngawe na mar ki la pen kre ka jem hendai pade u breu baro udan ba ye ka deka jing shapting ye ka jingya baro na prensi kwa ka ban lajim tika nika nika tian cho blai ka ong to da pet yap no shakilum pet shakilum ladangi ko ban lajim ngi don kam ban pet shakilum om haki jaga them henry shakilum ikin mau gini ka ktian ka jong blai ka bang yo snow gini ka por ka ban ta ka ka bang play chi long play ba it man ba ki ba khoi ka chu man ba ki khon chu kin jot no ba ki breu ki bambat ki laba mod u play u da pakar pang iki angel ban let ban khot ya ban let ban pak tien hau ne ulat barakat ka ying ka chong u pet yap no shakilum na mangan sa penjot ya ka nong ba namar balai bakat ni ka nong ba kala dap tang na ka jingi chli bakat hado baka ka jingle jong kini ki nong soda mat ko mara kala keu shaki skor ge jonga ngamla shashu kala krau balat ka daga jingi chli ka banganga mlashu ban snap ni ka jingle ka chuki ngamla shu ban pet ka jingle chuki kum tang aku ban penjot na yaki ten rai pade u play badap daga jingi u kan mau yo ne ulat u ba shapting ya u pakar pang angel ban let pak tien hau ni ulat dekat ka ying chuki ban pet no shakilum kenang mangiyo ban priap no yakiniki breu ki badan ka sodom bat komora ki bala im haga jings new ka bala im haga ta ka perthai amen kai ka bang aku abado hang ni tongin pet yap sha kita kilum pet yap ya kai pet yap na kai ngabu hang ne tang lai tili ka hang ke ka bangi dei ban pet yap ka benengkong ka bangi dei ban pet yap ka long ba ladangi ko ban lai em ngin pet yap no na ka pop ngin pet yap no na ka pop bangin yo ban lai em ngin poi show ta ulum jong ublai lum jaga jing lai em amen ka benengkong tang lai tili ka bang abu hang ni ka por ki kita ki pop lai tili ki bang abu bakini hakini ki si ki jili hakini ki pop ki ba ngi tek tek ngi snow kamba kam lele kalong ka barit henry pade dakini hi ka block no ingi bangin lat em ka baning ko pet yam no na ki ktien ki bangi kiran ki ktien si ki ktien sugar ki ktien sang haban pet yam no itu haban kentan no ai kita banyo ban poi sya ka jing lat em amen ni i mentah hakini ki singi ka ktien si ka tin sang la longkum ki chorus la shuya penon kam hayo hat daya kren ro ka ktien ma bah kendian henry la bun na ki ktien si tin sang tika ka bang aku abalo hani ka por bangi dai ban pet yap na kita ki jinglin ka basneu la ka long ki ktien si ktien sang ki bangi kren ktien om tang kita ki ktien si tin sang komjo ka thok ka syukur ada om de yang ki ba syok ni ki cakaro ngai bakit badon haying asem ki badan ki surak kelinti ki senkin ro pet yam no na ka ktien si tin sang pet yam no na ka ktien thok ka tin syukur ban yo alat yem haleluya kay ka bangi day ban padan kam kalong tang ki ktien ki ba day ki ktien ki ba pha ki ktien ki ba long ching man toy ki ba yo snow yak na ka shintor jongi amen ktien ka jong blay na ka shiti upol siginong episodes kalong masaw ka dukat ka ba ar pa kanday ka ongkum ni wat ay ba kanu ka ktien si tin sang kan mi na ka shintor jong pi henry tang ya kata ka ba bit ka ba long ching man toy ya ki ba yo snow amen kani kalong ka ktien ki banget na pantau chiki baro ki badan ne ka jaka tongin yo ay ka
Ketien ka jong blingin bat kak ha ka donut jungi bangi dei ban penan kam tangi ki ketien ki balong jingger kui ki bayo snowingi. Amen. Kathok ka syukur kam dei satya bandan hangi ladangi kwa ke ban lat em bangin poi sha ulum jaga jing pen em kaktin si ten sang kaktin thok syukur ngi dei ban bread no kita baro. Amen. Pet yam sha ulum kabar kapangobo ni kapor kalong hakadi kabam pet yam no na kata ka jingdi ka jingbam ka bom mentoi ya kamet. Amen. Yo singi bo jingkeli ni kapor ta ke kita ki jingbam ki bom mentoi kamet ngaladangam batai ro ki doktor ki la batai kita ki jingbam ki bom mentoi ki ba penjat ya kamet pet yam no kita ino ya kata u Isaya uang leng baka kitab kitab Isaya long basan po arwang ba to kijon wat kita ya kabasang henry to men long kuat pet yap no na kata. Amen. Ri kuat ya laga jong ka jingem pet yap no na kati kabam long jing mentoy balengi penlut sbai ya ke kabam mentoy bangidan ka pisa ka pok tungin ai show play mangin thiet no iki ba long ka jing snew ya ka met ka jongi kita kilong ka jing di ka jing bam ka bom mentoy kilong ka kum ka kiat ki drug hakini ki ski ba mantangi yo iba shibun ki breu ki ap jat ki apat ying pat sem tang na ka daw ka jing di ka jing bam ngidan hang te ka prayer sentar te nong stan shibun ki breu ki ju yam lang baga phone ki ju wan manwan hakate ka jaka jing doai ka prayer sentar ki wan ka ban yam ak pat jing teng teng ya yam lang bat ki snow senai pala namar bali tang na ka daw ka jing di ka jing bam shibun ki balangap ki drug shibun ki balangap haka jing di buat haka kiat ki kancha nang ta ki wai ki jing di ka ba pen snew ya ka met ki kimi ki pa ki yam na ka banta ka ji am joki kat nongi rongi so pangno dan ta jongki ki kelalong no haga jika ba ki long rius pa ki kelalong no ki baduk idan ita iwai parlok chi ki ba juan marabora ki de jing shekri hang te ha nong ston ha prayer and counseling center barabor iju yam ba ya kamat jongi ilalong yangi ila ken me kum imen isu share penanda jing nomor balai kita ki de ki ba rius pa henry pade ladangi let haying wat dan tang iwai kiuja iwai kiu cinta bat ki ketli dan tiare ai rem lada ki dan nang lai ngot sikimi sikun ki dan lai tli pela lai tli ki pliang lai tli semot tangkum ta ngikili balai ki thu hi ba namar balai badon hayeng ki badi drug badi kian not sure tang man bu tiar ro pitep ladangi thiet tiar ki ong ba ladangi thiet ki tiar kanu ka tiar ki wan shem ni gitu ki tiar bat kira ki leti tang man yo pisa ban bam ban di ban penhun ya kamet ka jongki ki longkum unong to sisa ki ong hana bau wade ka shaula ka bagi dei ban setting setro ki wan snong sita yo hadin ba ki wan pai biang kata ka ying sa jongki kimyo isu kata ka shaula ro la shem na utau para la shem utau para bat ki ula le dino tang man yo athiet drok thit ban yo athiet kiat penhun ya kamet jongki pada hadu kata ki shem jenjar ki shem la not ki longing long sem ki ba mat ke jinge haba ki don ki khat ka ying ke sem ki badi ki babam snow se ba yo singi don ka de jakaro don haying smg ki badan ka jingde ka jingbam ki bangop ka jingde ka jingbam ka jingpat ka jingpra ka longing long sem ngaku abanong epi baro ka bedan ka jaka pet shaw ulum banyo ka jinglat em. Amen. Pet shaw ulum. Hallelujah. Pet shaulum bangin yo ega jing la em. Piro pin la em kup ki kimi ki pa ladan ki khun ki ba ngop ba ka di ka bamro ki khun ki tiro leng ba jong pia ba pidan ha ki lo lada pin pet yam shaulum ki khun jong piro ki nyo la em. Amen. Amen. Baleng ong gup tan mar ba shibun ki ba ki ba pra dei ba ujat tang utu nong di henry ka hing ka samro baro ki klano kalong huri hurano kalong ngapat ya praro namar balai ka ktien ka jomble kala dap kran shai naga kita probab kal nong ba arpo ka dekat ba wai maneng ko ka kiat ka dei ka nong ya mai kami be ka jing ya mai habadon ki nong di hayem
Tinggal kuat banong pihak di kapor ke pemerintah. Pai sya uji su pet sya ulum kenang bapin yo alayem kaying jong piro kan yo alayem. Amen. Bat kapalai hakan di kapor kalong pet yap nak kacing auria. Kadi ke mensim auria. Hagi ni kisi benta ka jelai pa. Janman ki ying kisem. Kendiat kiba yo kacing sup kacing san. Kendiat kiba long kiba kurut. Kiba shifting yo try tang kita kiba lapediang ya uji suhi kiba long kita kiba rikut kacing Henry padi lada ngingem yo ida ki kemat ro Henry padi ki don ki jan hajan jungi ki para shnong ibar tau jungi haying asem ki para marjan jungi kiba don hap dengan kacing kadi ki mensiam auria kal arung haki dong ingong sem kiba pun ki long kum tahi wat kita menro ngasnu semai pelat hakawai kasi hakat hado bangangam la asyu ban set ngayayam lang hangta ita iwai long kemi ibala dap ko masan po tam snem iong alasan po snem tam pastor henry pade ngam poi berkat ngam la mendur ulok jonga ulalet no kum tahu la kliem no ulalet no bat kiwai Sumudur pihak asnem kalau balong rangba Henry pada kena mesiam auria karung ki pet no na ye ki kun ki balahe kalok balaya shong na ki post nem Henry pada dang I ya kalok ba it bat kum chu ki kun ba it bat ki pet no bat ki im no hagan ka ching em ka ba auria kai ka bang aku banong hang ni kalong ba to pet yap shakilom ladang noh ki biya snow lo magane ka tanong jing man sawala ka day pi mapi don ya kane ka jo kamen siem kane ka jing auria mapi ko e ban la yan re pim yo ala nya ko banong e pi menta pet shakilo don ka jing pandem hakilo haleluya don ka jing pandem hakilo ladang itu ladang ko ban la pet shakilo Kidiang ki semro ki badan hagane ga jaka berkum ki bayo asngau lengwa gane ga tundong jik men sawal ada ga ne ga men sim ji auria kala rung ngaku abanong e pi pet shakilum pet sha utra jisu aikti sha utra jisu kit uni aban pedem ne pi uni aban restore uni aban penthamai pat ya ga ying ga sem ga bala jot lapra haleluya ngiyo I ne ga nuksa ka ktien ka jong uble ujosa Kaya kabangi ini ujasap uday ukun upashepting ya ublay ukun jong ujakap marhabala syadino ya hakiman bat uladon hakiding ki hanong Egypt kaya kaba ngiyo I hangni ba une ujosap kan ka tengah jong Potifar ka kwa ban le auria bat une ujosap ka shim kabu na marbili ba Potifar ule jinglet te udan une ujosap ubapet bapnia ya kam ki jam hang ti ha Egypt Kasim kabu kene ka lok jong Potifar kanang mot ba dah kene ka jing kene ka lat ngalayo lat ha kene ka por ka bamta bagan le auria bangan yo ban pensno ba ga met jonga bad une samla Hebrew samla kun jong Jacob ti Henry pada kai ka bangi ja ha ka tien ka jong bleng yo I ba Joseph pet yap na kata ka jing auria Lihat kumno hadin hakabaga ni katengah jong Potifar kal sedang man kroa ya une Joseph bania ti alang bat une Joseph boleh kumno pet ya laga jong kemet amen pet ya laga jong kemet pet ya laga jong ka jing em ulat na kata ka mensiam na kata ka jing auria haleluya ngakwa banong hang ni mo kat kibayos ngo nega jing basawah nega pormta pet ya lada pidon pilayo lada pidon haga nega benta ba pidon haga nega jing auria pet ya no naga taga jaka bat kmet shakilom balong uji su kres paisha uji su un pelai lot naga benda jong pi bat kom jo laki long ing long sam ge badan nega jing ya pa ya pratang naga daw jo nega jing ya auria paisha uji su udah nega ban pelai haga nega por ka bementa Uji su udah nih ban pelai lahang no pidon lada pikwa ban ID laga jongga GM piwa ban one show uji su udan ban ai ga GM naga banta ga GM ga jong pi webe baro haleluya takadang ban yo ala em ban poi shakilom dan kami uji su ngimla ban le da ka bola di ngimla ban ye le da ka jingla ga jongi kibrio Henry hakabangi dem ki kosiu ngi ID ha uji su udah nega ban yele nega banta ga jigem ga jongpi bapila ban poi sya kata katong syah uta ulum
Hadin mapila pediang uji Yesu. Kestang ban ino ya kita kikam jang kabom de ki kipap. Hadin mapila ino ya kita kipap pila pediang uji Yesu ka ega bangi day ban le ka Bible ka kran shai ngi na ka kitab Genesis kal nong ka ba khat kandai hi ka dukat ka ba khat nyau. Uplay upta ya kini ki angel ban ong ha u lot kumni. Tuwat kertiang dien. Kapadan kam kalong bahabang ngila pediang Yesu ngila ino ya kita ki ege jonga de pertai ngim dei shu ban kertiang dien. Pai be shakmat. Amen. Bet be shakatong, pai be shaulom. Kade katong chi kade be shaulom. Baro ki bala kalaba mo ki ba pediang Yesu katong chi kade be begin yo ai ka beneng. Amen. Kai ga bangi don kam man le kalong bangim dei shu ban kertiang dien ya ka bala adep. Ya ke jinglong ka barim baro ai ka pop ka bangi jumlien barabor mensyua. Ha ka bombat pun kelaba mut. Tu ngim dei shu bangi nang perkertiang dien bangi nang pai den biang ya gitu henry ngi dei ban le akum no ngi dei ban pai sakman pet sakathong. Amen. Upon uang leng bagai city se ki Pilipin long malai dekat bakat lai. Kelet no ya ki basadin bat pet ya ki basakman. Amen. Ngim dan kam syo bangi nang kertiang ki basadin ki jingle ki basniu ki bangi pensngo si ublay ha ki por ba man syo ki basadin kai ka bangi dan kam kalong ni IT bai syo Jesu ngin pet betang sakman. Amen. Hallelujah. Uji Yesu ni alam na gamenta ka GM ka jongi web ibaro. Ikan mau hakani ka kitian ka jong blay ka bajia ya ka tengah jong ulat. Haka jingsi shala da kan cindala kongu bai ya ka kitian jogi ki angel ka bang blay ula pa kan cindala lat im. Kam dei shu ban kitiang dien re ka dei ban pai be sakman mare be sakatong. Katong kalong sa ulum. Re ka bajia ya ka lok jong ulat namar ba ka kitiang dien ka kelapa ya mau melu. Bom ler kam syo, bom poi syo ulum. Kam yo ajing pedem syo. Ngaju berkat ni kala lajin da kala biang ya karo bahkan susah tu Sodom Gomora ro kan jinda nai mare jerem. Ngaju berkat kata mun amal balik ka kertiang din kam klem kongo. Ka klem kongo ya kasur ka jong blailing bagi angel ka pai din. Ka benot ya ke jingle jong ka ba mensua. Kapenod ika spa jong ka Sodom Gomora. Kapenod ika tu ki jingle jong ka ki bayas ngom bahabat ki parlok jong ka. Kapai syadin. Kakalalong no kapaya mau mlo. Yap bajo. Om dan jing tau ki bayam hakam lo. Kayap no kanika tengah jong ulat namal balik ka kertiang ki ba syadin. Bat ka baar hakini ka ba angel jong blay upta yakin ya ulat berkaying jo. Wat sange me hakapenta baro. Wat sange hakapenta sideng lenti wat sange pai be ulum mare be shadu ulum. Ladamen poi sha ulum teman lajim. Ladamen sange hakapenta men sayap langkum jo. Om la le ladamen sakut sideng lenti. Aku aban orang ni kapor haka bagan zaman simro. Ladang ila pai show terang ila dap kelaba mo ila ino agi cinglong barem ila priang e uji Yesu Henry ladang impoi sakatong ni sange no tak sideng lenti i pai din no sagi jong ka pertay ni senang man le biang iki kam gi chu benia dei biang bat jong ka pertay om yo jing im. Wangel lu jong blei wang ba kadukat bakadaan. Ngenaba ngamla le e ru em lada mem pat poi satu. Haleluya. Lada mempat poi sya ulum ngamla le men sayap hikum jo. Takadau ta bahaya gini ya jong ulat badi ki kun jong u. Bam dei ban sange haka penta poi be sya ulum. Tang lada men poi sya ulum men yo alat em. Lem kum tang ngamla le meru men sayap. Amen. Aku aban orang hang ni habangi ngila pedang Jesu ngila ino no kita ki cinglong di berem. Kejong ka pop jong ka pertai baro ngim nei ban shis ngo hun ngin ngo piang no tangkum ni ngim nei ban sange no ban mare. Haleluya. Aku aban ong ye pi baro ki badan ne ke jaka ngit baro ngila syap ting yo trai ngila i yo trai habang ngila pedang yo trai ngim nei ban sange no ngim nei ban ngo hun no tang ha ka bangi don kerteng balang ngim nei ban ngo hun no tang ha ka bangi don ha kita ki saugen ro ha ka balang dan kam bangin mare be syap kadang dan kami miai mare be ni nei ban ong mangala labiang trai kat ni
tad hado kata kasi tad hado bangin poi sya ulum tungin yai mare be yai pen be yela ga jong ga jing em yai pen be yela ga jong ga jing em yai pai sya utrai tad hado bangin poi sya ulum bangin yo ai ga jing lai em ngim dai ban snow hun no ngim dai ban snow biang no tangkum ni ka bangi long mentak dan kaman yai check yai bet yala ka jong GM yai pen bahai la ka jong GM tat hado ka si ka utrai unwane ka ban rong man shaw no egi bangin yo poi shaw ta ulum amen ngiu i hang ne ka ten ka jong blei mana ka city ka ban gong korean ka ban gong korean la dong ka bakat san kat bakat kendai la datang hakane pikirmen hau Chris pilong ki ba kordet na ki breu barro kadang kami ngi bangin yai mare upol wang bangin yai mare sya persya kadang ngidai ban nang mare yai pen be ya ga GM tat hado bangin poi sya kata gatong bangin yo ya ga jing pen em amen ikan mau ka kien go jong bler kum jo yo Elijah hakapor baka Jezebel ka be thong ya unu Elijah ula mere ula pet ya nagade kakti jo kadage Jezebel kai ke ba jia galong bahadin ba ula poi halo haune uding ratam utia no penban ublay ang man padyab sa ulum horep ulum jong ublay knang ba men lajim nakakti jo ka Jezebel henry une u Elijah pade umare tang siteng lenti usange no penban ha siteng lenti hau ding ratam uyo tia no penban habau yo tia hau ni ding ratam ublay u pa yo angel jong ban ai jing ba menu Elijah ki jot me to bam nama ka jinya lenti jume ka jingai kampat boy dan kami me ba men boy sa ulong harap ba men yo lajim na kakti jo ka Jezebel amen takada ublay jingi ulong ublay ba kraw kwa ba ye ki breu jo ublay ban boy sa ulum kwa yangi bangin sakot ha ka penta kwa yangi ban sakot tang steng lenti ndai kwa bangin yo ban boy sa ulum henry ladangi ngim tre ladangi ngikintan no ngi kelalong payamau mulu kum kanika tengah jo ulot ngi kelalong no kiba ya yap lem no bat kibreu ki bambat kelaba mut namar balai ublei jupen bot hakaba ublei ukhat ka songi ladangi dai ban ladangi bot yo jisu ngi yo ala yem ladangi bot ngi ya yap langkum jo bat kibreu ki bambat kelaba mut namo angel jo ublei ka ngamla le ai ladamen pat poi ha uta ulum haleluya haleluya ngengit bagade ka kten go chomble ka long ka jingkur kuram ta ka GM chingi we be baro dongin pet yam sha ulum bangin yo ban ya bangin yo Tangki lama jaga Tangki lama jaga Like a